Ngi pynmap ïa phi paidbah ba ngi la delete ïa kato ka video tang na ki daw kiba ngim lah pdiang. Bad ngi kyrmen ba nangne shakhmat kin ym jia shuh kumto ki jingjia kiba ngi la dep ban mad. Tang kine ki kyntien. Kane ka dei ka jingpyntip na ka liang ka channel jong ngi. Sngewbha ïa share. Sngewbha kiba peit kiba ïohi ïa kane ka video jong ngi. Sngewbha ïa share, ïa like, ïa subscribe. Kum ka dak ba phi ai jingkyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Khnang ngi ruh ngin dang lah ban pynmih ïa ki video nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi ki nongkyrshan. Ngim don ei ei ban ong.